Kat bagi noi lam bagi dekot Karibhoy Commercial Pick-up Owners and Drivers Association RCPODA kidang IT haki bor pulet ke Sening Police Station haka step senya jangka kat kendai tarik nai wing araja arpusan ya kawai ke Mahindra Pick-up kit masi kepadon ya registration number AS25FC South Sun Hinyon Rio ya kebaga association kala yok ban bat ha Sening bypass la yok jing tip bakladon sakawai pat katrok 407 kebakit masi kepadon ya registration number AS02DC pra kendai Rio kebala kela lendang ha tro. Kini ke trok laong baglawan na asam bat habala poi ha tro kala pai biang syakal yang surok ban hiar senong po na kebenta ban lek tap penyang na kawai ke petrol pump. Kadau ke jing kela kani ke trok kadai namar ke jing penher stat palan bat kala lek pentenra yakin nar jing kier ki badan harut surok ba ha keba unong nya per unong bot kani ke trok kila mensau jur. Kini kejing kala ketrok la suba bakal pai dien namar kejing ting hadien kejing yok khubor Karibhoy Commercial Pick-up Owners and Drivers Association RCPODA kala penlong jing khenrai yaki kali bar jela ki bakit masih syaka jela nadu kopor khatwei beje men miet jong ka khat pra trek nai wing arhajar arpusan. Kini kejing khenra kadai hadien kejing bam sngap ki trai yo masi ki badan ha bernihat bar kiwi ki jaka Karibhoy ya kejing kerpat ka association bayaki mar lane ki masi ki bon ra na sabar dei ban ailat yaki kali bar jela henry ban ailat lem yaki pick up truck trai mulok ban kit yaki kum kejing ai kam bat kamai lang. Upa Stanwell Mani, Presiden Ulaong, baga jing bam sngap kala penlong ka association ban shim daga sin jam ban bat napang yaki kali kit masi ki bar jela. Ulaong baga jingwan IT ya kata Mahindra Pick-up kit masi ka baka association kala yok bat na Sening bypass lem pratli ki masi kadai nomor ka jing syam bagi long bian bat kim dan ya ki kot kisla ki babyang ki bala proj haka SOP bala penmi daga Sarkar India bat Sarkar jela kumjo lingba ketenat Animal Husbandry and Veterinary. Mentang kami nak yang jongi kum ke ascan kadai ka first step ka bangi la persang ban yami sya surok mar bangin lap ya kecing sya kum bangi osngo ya ka na ka kubor jong ka kling ka tengap cuma tak kami pada ngila nak yang jongi hi baru kum ni kruing la yami nak yang jongki members bat nak yang jongi kum kring ilam te lawan hang ne shwa bangin le ya kan ka kamban ya mi surok lawan shwa hang ne apo thanat Sening bani kendu ya in charge hang ne te ngilapan ka jing yarap na i na ka yang jongki ba sar la dolong ka bala ngi don ka jing temu ka bangin mi sya surok ngin persang ban ya cek ya kan ka komkir komba ikini ki mar ki buan nabar kamtam ya ka masi ka barung hapo ka jela ka jongi te nakalyang jong osi wong yangi ba phimla ban cek phimla ban bat ya kan ya te phil ladon ka bukum ka tau ai ka FIR sao SP la ne sa DC tenre ngi mabum ailat temo ni persang ni om tong ni perkat shwa tenre ngi dangi la yami nang ni na pot thanat pat de dalam poy hang ni apa madan tinggi mi asurok dalam poy surok ngilap ba kadon ka kalikit masih kadon ka kalikit masih ngilap persang ban peniang mo namar bekampan se namar bangi ko ban lap jing sisa tinggal ba de kali ngiyo ya ka kali ka bakit masih ka ba de na asam mo katu kamar kawan baik direct na asam berkaliru ka de na asam ki driver badon hang tur baru ki de asam ki lever hakatu ka kaliru ki de asam sudah to namar bangi ngikum ka ascan kamdai ka ascan ka ba le klumar tane ka ban kata ya no kadai ka ason ka bakwa banyak ya kalenti kata ka ban kamai hala ka jong ka jing kamai ka bahok ka bangin yo tang ka kamai leng ba ban kit ban ba iki mar gi mata tingi wan ra itu kali sathanat ni wan ra itu kali ni IT ya tu kali hagi hagani hang ni hapo police station ha Sening te ndala poy hang ni te nak liang jong ki pulit na po thanat Sening kila cek ega kali kilapan ki kot kisla jongka katu kamar kamdon kot don sla umdon ga persalan umdon hiru ka we ka kot ka bakila ban isu kamdon hira te namar kata ngi ngila bu ka komplain hang ni hapo thanat baik kali jongi hapo jela jongi ki kali trai caka ngi sa pan salan cukup no pat kani kali na asam kawan direct sapo Meghalaya jongi klaim ki kot kisla klaim kita ki kata ke entry mo exist baru kimdan rekini ki kot islam jong habedi bat kini kimar habang la IT saka an maki hi kin le ya bron kam habedi bat kini kimar kane ka klemot bangin kta ya no ngim kta ya ka mai jong no ngi kwa ba ki kali jongi haba ka don kalat bangin yo ka kamai leng ba ka bakit ban ba ikini kimar te baleng
kinam ai no ki kali jongi ken kadon ka cakayo hang te berni paltai no ka marang te po berni hat impang re kata te ai lat no ki kali jongi bakin penpoi segi caka ba per po ka jela jongi ken kata ka di jing kuat nak leng ka asion jongi yim dan re ban thau ban ong ban pidai ban le kom ta pidai ban le kom ta ngim bu kendon re ka kendon jongi ka long bat ai bangin yo kamai mangi ki kali lokal nang ni na po ka jela ka jongi bat kham tam na po ka them riboy ka jongi ken ni la bu hi ya kata ka FIR nglan ka komplain mo de ka so ka an ka ai kan le ai kini ki mar na mar ba ngi tingla IT ki te mo ngi yim la de ban le ban si me ka anyak ti tingla ai ka bor so ka an de ka so ki kin ka ai ba kin le ai kini ki mar kem no kin le ai kini bat nak liang jongi ring dang ya budin ni oh ini ya budin ya kan ka kam mo ha bangla IT saki te kin hab ban ya budin ni ndai bangin kut ta ni ka step menne to kali ka bangi yo ki dan prateli prateli lembaklah kan ka kali yo bat ha ka por khatwe steng ai mo khatwe steng yo Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya